khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u rangbah na ka shnong Marskuiñ, West Khasi Hills, u la lap bad ïoh pyllait im ïa uwei u mrad ba phylla ïa uba ym pat lah ban tip u dei u jait mrad aïu. Na ka liang Bah Spernal Nongrum u la ïathuh ba ïa utei u mrad u la ïoh mynta ka sngi Saitjaiñ na kawei na ki khlaw ïa kaba la tip kum ka khlaw Dombah, kaba hap hapoh ka shnong Marskuiñ, katba ma u u dang leit ban kit dieng. U la ïathuh ba u la ïohsngew ïa ka jingpah jong utei u mrad bad hadien ba u la peit bha u la ïohi bad u la ong ba lehse ba une u mrad u la jah lynti hadien ba u la shah ïeh noh ha la ka kmie. Hadien kata utei u rangbah u la rah noh ïa utei u mrad sha la ïing. Por ba nga leit kit dieng te une nga don tang ha khlaw. Te nga sngew ka jingpah te u mrad. Te dei nga lyngngoh nga nang mut pseng. Nga dei nga la khar khar te nga dei nga la peit peit ïa i une. Te dei nga shim mut. Te ïa ka kmie ngam ïohi hi ïa ka kmie. Nga ïoh ngan sngi Saitjaiñ hi pat sawtri. Nga ïoh ka khlaw ki ong ka Dombah ki na Marskuiñ. Nga la rah sha Marskuiñ nga kylli ki tymmen ki ong tip ïa ki tip mrad ïa ki ong. Pat ong i nga ïoh ki ong. Ki ïing shong bad ïing ba sha khlaw ka phet. Ki nyngkong nga pyrshang ban ai phan ba ka jor rim treh rim bang. Nga dei nga thied ka dud, nga pynbit ka dud nga shu ar ka mai. Nga dei nga la wan miss nga pyn nga ban rah nga dud. Te nga dei ki ma shnong ong ong nga ngi ha dei ka phet. Te nga poi chini nga pyrshang wat ki jepet, nga ïoh ki jepet, nga ai bam ki jepet. Ban ri hi la jong, hynrei nang la khat khat ban da ai nguid, la shu jingeh ban ai nguid. Ki mut ban wan ai na ki. Mut peit mut sumar. Nga la shu ban mut ban aniak ban aniak. Nga kwah ban ri ban ri.